hagane kemas bakhuj ngin duai na kabenca iyan Mensua Dunai Rani i badon ke interview kam la ar tarik mentau benai momen simu khuj unrangkat badi bain pas bahai kane ke interview bad bin yo ya kam ka bam i trang mai i angnut ngi duai ru hagane kemas bakhuj na kabenca ka mandakahi bat ka imi ka ruhi dekhar ki bapun kre ya ka exam jongki makiru lengba ka jing persat jong man sim bkhoj kinla ban tho bha kila man pun kre bha na ka banda ka exam jongki badru na ka banda ka jing thmu ki ba pher ki ba ngidon ha ka jing mut jing perkhat jungi badru ha ka jing angnut jungi ha ka jing trang jungi ngin wan ra ki shakaduan jong utrai da ka bangi trua ha ka ne ka mas bkhoj haka kerteng ukpa baru kun baru mensim bakoi kajin ai jong try jong yu Jesus Christ bat kajin i jong ublei lembar kajin ya slok jong mensim bakoi kindon bor ringkat bat ru ko men ko para tongin ya kubur bangi long kinong pop kenang bangin long ki bala kre ban le niam ya ki jin maya bakoi ngapla hau blei bedon bor baro balia pi ko men ko para bangala le pop shibun da ke jing perkhat badaki kitien daki kam badaki jing le klet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakrau jonga namar katanga karparia kamaria bakhoj kabayai sa kathai soti yaki angel badya kiru khoj balia pi ko men ko para banduai na kabanta junga how try play jungi ublei badan bor baro ni snayingi badan dalam mabi ki pop jungi unya lam yangi sha ka jin em bam jukod amen duai ngi duai ru na kam ta ka yeng kasem jong i sambors imyong na ka benta i elbisha kurkalang badru em suciang kokpa melahikai yangi ban job yaki pop jongi da ka jing duai ka jing len lade bat ki kam isen ai habang itlot ne ngis ngau tlor man sim ai bengin shat nya lut ha ka jing ik bat ka bor jong me ngi pan ya kane do try jong yu Jesus Christ u khon jong me u ba im bar bas shar rengkat ban me baru man sim ba khoj we blay junom la junom amen Kajing puli na ka kitab Exodus. Hakitu kisngi Moses ulaap ya ka kenhon langbrod jong ukthau kurim jong Jethro ulengdo ka Midian. Bat ulayalam ya ka kenhon langbrod jong siya ka dong sepngi jong kari kenja bat ulapoy siya Horeb ulom jong ublay. Ti u angel utray ulapaw hau
ha kathlit ding na pedeng uwe uding sanyum. Bat ulapet, bat hakmi uding sanyum ume ding. Henry ing satya. Ti Moses ulaong. Ngalet syatay banpet yakat kani kajingyo i kabakraw. Balayken uding sanyum ing satya. Haba utray ulayo i ba upay syata banwan jingo ublay ulakhot ya u na uding sanyum. Moses, Moses, ti ulathi ngadon hangni ti ulaong watwan syajan to lotno yaki juti jongpi na ki kejat jongpi naba kajaka ha kaba piyeng kalong ka kendo ka bakhut. Ti ulaong. Ngalong ublay jong ukpa jong pi. Ublay jong u Abraham. Ublay jong u Isaac. Bat ublay jong u Jacob. U Moses ulatap ya laka khamat. Na marba ulatieng banpet ya ublay. Hangta utray ulaong. Ngalayo i ya ka jing jenjar jong ki briu jonga ki badon ha Egypt. Bat ngalayo sngo ya ka jing lenyar jong ki nakadaw ka sordar nakadaw ki sordar ki banben ya ki. Ngatip ya ka jing lanot jong ki bat ngalawan hiar ban pelat no ya ki nakakti kinong Egypt. Bat banyalam no yaki nakatakari, syakari, kababha, bat kabayar, kari kabatut, dakadut bat kangam. Ti Moses ulaong haublay. Ladangalet syakipat Israel, bat ngayathu yaki, ublay jong kikpa temen jong pi, ulapha yanga syapi. Bat lada kinkeli yanga, kae kakerteng jong u. Kumno ngan ong yaki. Ublay ulaong ha Moses. Ngalong ngalong. Nangta ula penbut. Toong kumni yakipat Israel. Ungalong ulapha yanga syapi. Ublay ulaong ru ha Moses. Te ong kumni hakipat Israel. Utray ublay jong kikpa temen jong pi. Ublay jong u Abraham. Ublay jong u Isaac. Bat ublay jong u Jacob. Kilapha yanga syapi. Kani kalong kakerteng jonga junom. Bat kumni day ban kenmau yanga hakipateng benriu baro. Kaktin jong utray. Nisto mo ya ublay. Jing
Kajing pule na kasithi baningkong u Paulus bakhuj Syaki Kristan hakorin. Ya ki balajia ha kibriu, ki baladon badu Moses harish iap na thok khnang ban maham yangi. Ngakwa ba pintip ku para, baki kpa temen jongi, kilalong baro hapo ulo. Bad baro kilayait lingba kaduriaw. Bad ya baro lapin baptis hau Moses. Hau luo bad hakaduriaw. Bad baro kila bam ya kaju kajingbam. Bakenja mensim. Bad baro kila di ya kaju kajingdi bakenja mensim. Naba kila di na umau siang. Bakenja mensim. Ubala buat yaki. Bad uta umau siang ula long ukris. Wala kata ya bunba na kiblay syam las nyobha. Namar lapin kelon yap yaki hari kenja. Kini ki long kijing maham na kebenta jongi. Ba kwa ya kebasniu ke kumba kila kwa lemne ban yaknyum. Kumbadon na kiba lale. Bad kila penyap, bad la penyap yaki dau angel nong penjot. Ki balajia haki kilong kum kanuksa. Henry la tho yaki ban ai jing hikai yangi. Kiba im hakijuk bakaddu. Namar kata uta ubat harai ba uyeng to unda husiar ya ukelon. Kaktin jong utrai. Tokala kabamud uang utrai naba kahima beneng kalajan. Utrai don ringkat bat pi. Kajing pule na ka gospel bakuit kat gum Lukas. Kaburom hami kotrai. Hakata kapor. Don kibriu kibayatu hau Jisu kumno u Pilatus ula penyap ya ki nong Galilea kat ba kidang terwajen kinya. U Jisu la jubab ya ki. Namar ba ya kine ki nong Galilea la penyap hakane kerukom. Hato pitharai ba kine ki long kinong pop ki ba krau tam ha Galilea. Ngaong hapi. Balada pim kala kabamut pi baro pinyap kumju. Kumnopat sepang kito ki kat prangot hasilowam ki bayap ha kabala kelem kakut halor jongki. Hato pitharai kila long ki bakam sniu banya baro ki weipat ha Jerusalem. Ngaong hapi. Balada pim kala kabamut pi baro pinyap kumju. Ujisu la kren haki kane kaparsi. Wei briu ladon uding dembur ha kabri sok wan jong u. Ulawan wat sok ha u. Henry shem AA. Kumta ulaong hau nong sumar per jong u. Hapek lais nem kanti. Ngalawan wat sok hau niu ding dembur. Bat ngam shem satya. Toh ket no yu u. Balai udai ban penlek no ya ka kendo. Henry nong sumar per ula pai ketin. I umat sa ko kenrat sa kane hisnem. Ngan pu saudong jung u, pat ngan aisbo. Lada u seiso menta kasnem nyuma lem kumta pinsa ket no ya u. Ka gospel jong utrai. Kumang yo sngo hakajing pule ke benengkong kumbau Moses uan sajan uta u sanyum uba meding. Ngiru ngila nangjan syaka pasca. Ublei uong yau Moses lawi ki juti namar kajaka kalong kabakentang. Yang ngiru ngin hapan lau ya kita kipop jungi namar ngin rung syaka ayom kuit ka ayom kentang. Haka gospel ngiyos ngo mentakas ngi kumno u Pilatus ula penyap ya kita kibriu ha kapor
keba ki kinya bar kinong Jerusalem ki ong ki peniap ki namar ba ki don ha ka pop ki scholar ni ki nong tho ki nong wat benia halor ka jen tho ba khoi ki ong ba ka ne ka jinja ka long kumne ha ka por ba kita ki briu ki wanra ita ka jing terwa jong kine ki sipai jong upilatus ki ba riam hakariam mo ki klem riam uniform ki riam hakariam civil dress ki leit sakata jaka ba ai kinya baot kita ki blang baot kita ki siari ki paro ki penyap ki ru ngimtip na ke e kedau tang ba kata kedai ke baki Bible scholars ki ong mo kita ki briu ki bon rai ta jing trua namar ka jing hukum jong Pilatus makiru ki sya penyap lang bar ka senam jong ki la klet lang bar kita kita ki jing trua ki balawan ra hang ta ti Jisu keli hato pilong ki balong pop ba ye ka senam jong ki la penyap ki ha kata ka rukom Jisu klem ai jubab ha ka juru ya kitu ki khat prangot ki ba yap namar katuka ka kut lane umot apo siluam ukelon kiap par Jisu ong hato kilong ki balong pop ba kiap kumne uklem jubab tang bu mahamnya ki wong piru kajinyap kan long kumne lada pim kala ka bamot kita ki priu kiap om namar ba kilong pop Jisu kendem ya kata ba kiap namar baki bun pop dan ni namar baki dakait ni namar baki sniu penban Jisu ong piru pinyap ka jinyap ka bakordit ka basyar kai kumne lada pim kala bamut kata yi ngi mut jung ka gospel bangi pole men takasngi ka jing don kam ban kala bamut ublei jung ude ublei jung ka jing yesnei unom penihar keput lada ngile pop unom peniap jingi ladang lek pop umdere ublei uba penihar keput umdere ublei ubasniu hendre ublei jong kecing isnei tang bau Jisu ha gospel mentaka sngiu ong nyuma ya piru kajing yap kan wan hakata karukom hakatu karukom ki artli ki nuksa ki bangyo ngomene hakatu karukom lada ngim kala ka bamut takmut nginiap klem da penkre katakan kajing yap ke basyar kai nginiap klem penkre ngiap klem pendesuk ialah dia badu belai katakin ke jinyap ke basyar kei Jisu wong nyuma piru penyap ke jinyap ke basyar kei lada pimlong ke balapan kre ka jinyap kawan hakano ka rukom ngimtip tang belai ubetip ban ngilak ban keli utang dang ngilak poi syapneng balai uweu padaru ya pakai aksiden ngimtip om namar bo udon pop uya pakai aksiden om namar bo lek pop ublei penihar keput ubon nya bak aksiden ndai kata yola sei kata kadai gar kom yap ka ba ublei ul amang na ka benta chung tang ba ka jing kordet kalong nyuma atangi yap akata ka rukom klem dapan kre klem da kalaba mut kata ken ka jing ong jong Jisu ka gospel menta kasni ta ka mut Jisu kren ya ka jing don kam ban kalaba mut ya ka jing don kam bangin pai biang shu ya ka jing don kam ban pen kre lada hakano ka por ka jing yap kawan hakano ka rukom ka jing yap kawan ngilong ki bala kre lada ngayap hab aksiden ne ngayap da ka bad siap suloi ne ngayap da ka bahap na jrong jong gading ne ngam don jing perwasu namar bangal long ubakre hendela da ngam long ubakre pat nyuma kata ken ka jing ma Jisu ong nyuma piru pinpoi kum kata ka apot baki beriu kiap klem dapan kre ki kata ki katrangut kiap klem dapan kre hato ngilong ki balak kre ngibero ngi kwa pinpoi syabneng tang mangim kwa beniap balai ngim kwa beniap namar ba ngim long ki balak kre ngim kwa beniap namar ba ngim long ki balak kre haus nem arajar kat nyon arajar kat pra ngalij ai program Syakaway ka Shnong sete sepo jong ka Nongstoin diocese ki long kami ngakeli ki kaju hi ka topik ke bangai kran sepang ka ne ka jing penkre na ka banta ka jinyap ngakeli ki hakan okor kom ngin penkre ele de na ka banta ka jinyap ki start gitu ki long kami ki ong da ka ba ngi yasuk don ki ba jawab ki ong da ka ba ngi map
Don kiba ong badah ka bangilong kiba kloy banik pen map ikiwe ha kata karo ko mengila ban pen kre ya laga jinyap kadai baro kata kejubab tangba kejubab ke basmut nat bah ke ba nganga lap mo nganga lap berdu ke baya seriam bat ka porlen jungi menta kadai ke proverb ha ka ketin French ke ong kumne la mort vandans liur ngam dang raban pole French tangga tula diang ta no kajimut jong ne kalong ngi pen kre ya ka jinyap jungi namar habangi yap ngi lech sha ka jinyap ngi mra ai tang ka jing ai jungi habangi yap ngi lech pai klemra ai Henry tang kito ki bangila ai tang kito ki jing spon jungi kata ki jing mut jong kan ka kentin French takmut ngipan kre ya laga jinyap dah ke pasbun dah ke bangi ai dah ke bangi keluj mensim bos ta bang kren spang kan ke jing spun spang kan ke jing keluj mensim ki bideu ki song tu baklai ki mut menong ba oh padan makri datang sebun pisah ngam kren ya kata jing sebun pisah ka jing sebun mensim ka jing keluj mensim ka jing sungur mensim ngisbun ban map ngisbun ban it ngisbun ban syakri iwe katakin karo kom pen kre kebak kerpang na kebenta ka jinyap namar abang ngisbun kata jing sebun jungi nginra andang layap abang ngisbun da jing ik ngira ya ka jing sebun jo ka jing ik jungi abang ngiyap abang ngisbun ka jing map kata jing map ngira ya ka abang ngiyap tak tahu gospel jong Matius ni pule biang ujusu wong kata sin ba pile highway ni ipara badit junga kata pile yang ladangi ai kejing sbun highway ni ipara badit jungi ladangi sbun da kejing i highway ni ipara badit jungi kata ngile yo Jesu mat kata ke nyira sablen mat kata ke nyira hagas ki jong kejing nyap jungi kalau ai ke bas ngosi teng haba anda mo ki pada na ki sister na ki briu ki yap adin asngi lesngi nyelik peli ya ka kamera jongki ne ya ki duli jongki ngilap shibun ki tiar kitar teng wat ki jan ki soti ki batmai klem pendon kamru ngamti balai ngilong ki bakloi ban mo ban lum ya ki ne ki bro na ka bentai la de haja ka bangin lum haja ka bangin pelum na ka bentai la de pelang na ka bentai la de balai ngilong ki basbun ban ai ki we balai ngim sebun ban long ki ba ai ki we lang long ki basbun ban ai ki we ha kiliang jong kitiar kitar klempep ngin long ru ki basbun ban map ban ik ban kren gitin ki babha bat kata king ke ba ngila ban penkre na ka banta ka cinyap jungi di komen ko para ka bangirang poi kanang penkre elede na ka banta ka jingmi pat jong try jungi Jesus Christ tongin long ki basbun pada bangi long ki basbun klempep ngin ya kendu ya blay kumbau Moses we kendu ya blay halaru tahu belum eniro ya Jesus Christ dalam lajunam amin tungin yang mentabat ini pelaya lah kecingnya Angin hukum
nya duai yau blei ukpa jungi ubalakot yangi iwei pa iwei ban pendep ya ka kam bakarpang ayu re ayu ha ka jin im jungi. Na aku benta ukpa bukut jungi ubishop jungi kilingdo berkatkes ba ublai ublakot iki jakakam ban penem iki breu unduk ai iki kajing klain ban yai ne skam adu bakut tunginya dua ya utrai A try to shashkor ka jin duai jungi. na ka benta kani kerempai kristan jungi banginya rap markeliang hakipor baro bat mangi nginumlong kajing penwet habangiyaj ya kalinti sya kajing penem tunginya dua ya utrai A try to shashkor ka jin duai jungi. na kabenta iway pa iway nangi bangindup sngotu ya kajing i ublay haba ukot engi bat bangin sngot keman haba pendap ya kakam balapin kamti hangi tunginya duai ya utrai A try to shashkor ka jin duai jungi. na kabenta kilingdo bat ki katkes ki bamkit kya ya kakam bala IT haki ba ublay undup ya rap iki bakin sngotu ya kajingkit bakrau bakidai banle tunginya dua ya utrai A try to shashkor ka jin duai jungi. na kabenta ki breu baro bakindup kela kabamut na ki pop jengki kat badang don kapor bat bakin sedang ban penmi ya uso kajing iye bat bakin light im ha kabakut tunginya dua ya utrai A try to shashkor ka jin duai jungi. In duai sa sin na ka bentai manda ka hi bat ka emi ka ruhi ki ba pen kre na ka bentai exam jungki ba kin yo yung sim ba khoj kinang la pen kre bai ki exam jungki ngi duai biang sa sin na ka bentai yan ar mansua dunai rani ba sim ba khoj un don rengkat badi kat bai dang pen kre na ka benta ka interview jungi ngi duai na ka benta ka ying ka sem jungi sambors imyong sa sin na ka benta ka ying ka sem jungi em su chiang ka ying ka sem jungi ebi shisha kur kalang ka ying ka sem jungi rolls marbanyang kamtam na ka bentaya ka jinja thai ka mansim jungi April marbanyang badru yai ambros karpor bat yai tailes marbanyang bakin yo ya ka jinja thai bam jukod ngi duai na ka benta ka jintmu jungi bolding star karbani bat ka ying ka sem jungi kamtam na ka benta I kermen I kunjungi benang syuklat ami iru inyo ya jinja taj bam jukod ni duai ru na ka benta ki jintmu jungi shimet jintmu jungi pen skam buyan paska biam ba inyo ya jingkod jingklain kok pa ngengu eme ba mela khot banwan long breu Pamela khot yangi sya ka jinget hau kres bat sya ka jing em junom ro yara bangin long ki bayai ne knang bangin dup yaro yame habneng lembat ki men ki para jungi ki bayarap ki balayarap bat ki por hangta ngipan ya kene dau kres utrai jungi amen Jing
try komen ko para ba jing kinya jong abal jong pi kan long pap yang hon nak man ublei pa ba don bor baro to try pediang jing kinya na ko benta ke jing atrai da ka bor jong kane ga jing kinya ba pen yesuk to ma bi ki pop jong ni ba to ai bangin long ki ba kloi bor ban ya ma mar kaliang ngi pania kane ha ka kerteng jong Yesus Kristus utrai jong ngi amen utrai undon rengkat bat pi rengkat bat pi to ken tiu ya laki donut ngi ken tiu ya ki sha utrai Tongin ya nguyu try kan rat ublei jongi ka shong bat ka de kok pa badun bor barobat ko blei bam jukut ka shong hok bangin ai nguye me man ka por ban man ka jaka dau Yesus Kristus utrai jongi man ka snem me ai hangi kane ka ayom len bangin do pen kre da ka jinkmen Naka benta kas ngi kawai paska me ay yang iu sim jong me uban yalam yang i ban pentamai yalaki jing mod ba yalaki donut un penlong yang i kiba kam shit rhem haka jin duai kiba kam kloi haka jin shakri para briu bat kiba kam sbun haki kam isen ei da kabakan mau yaki jinja bakrau jong ka jin yem ka jin yabu kon jong me Merap yang iban penang pertu Banang penya seriem ya u Tena mahar kata Dah kabas ngongo ya kijing ai jong me Lembar kia ngel bar kiriu kuj baro Ngiro pendon burom ya me Dah kabahayai ruai Shisha melong ubu kuit kutrai ka temei jong ka jing kuit baro namar katangi karpadia me to pen kuit pen kentang ye kini ki jing terwa jongi da ka bapai men sim jong me kum ka jer halor jong ki makin dup kalalong yangi kamet bat ka snam jong utrai jongi Yesus Christ hakapor baladino ayu badala ka mons ngau bhaw la pliang ye ka jing sha shitom ula shim ya ukpu bada ka bai ngu ye me Ula kedia ya ubat ula ai u halaki sendran u ong. To shim bato ban na kanepi baro. Namar kane kalong kamet jonga ya kaben IT na kabenta jong pi. Ha kaju karukam andalalaya bam ula shimi ka kuri bada ka baingu biang yeme ula ai ka halake sendran uong do shim bato di nakane pi baro namar kane galong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam cukut ya ka ban pen mi na ka bantai jong pi ba jong kibriu babun ya ka ban map ikipop tule ya kane ban kan mau yanga
kajin maya jong kajin ngej. Namar katangi ki penmentai ka jinyap ka jing mi par jung u ngi terwa hame ko trai u pu jong ka jing em ya ka khuri jong ka jing pen em ngi dai nguai dem namar me la nyaw yangi ki ba bit ban yang hakmat jong me ban shakri ya me da ka bas ngorit ngi kerpat ya me bangi baro ki ba yo benta ha ka met bat ka snam ukrez ngin long ki ba pen ya tali ka way daw men sim bu koin to kan mau ko trai ka balang jong me ka bala priang hasat lak ka pertei but to pen janai ka ha ka jing ek Rengkat baru Francis upa bakhoit jungi u Victor Bishop jungi bat baro kileng do kan mau lemru ye kimen ki para shindrang bat kentei ki balayo thia da ka bakramen ye jing mi pat kam tam mi do ki ba la karpat ingi banduai na ka benta jungki paria baro ki bala klat no ha ga jing isne jong me to priang ye ki sha ga jing shai ka khamat jong me to isne yingi baro ngi karpat ye me Kenang barangkat berkamaria te soti bakhuit kami jong ublei u Joseph bakhuit u kurim jongka ki apostol bakhuit bat baro ki riu khuit ki balapan sngau bahaya me pateng la pateng ngin dub long ki babit banyo ban dalem hakajing im bam jukut ban ngin yaro bat pendon burom ya me da u khun jong me u Jesu Christ da u lembat u bat ha u kan long hame ublei ukpa badon bor Hagajinya long kawai jong umen simba kuit Baro kaburamat gajinya ro junom la junom Amen Kumbala hukum yang ngidong nong penim Bat kumbala hikai ingi daga ketin blay ingi nut ban ong Kupa jong iu bahabnen Kalong kabakut kakenteng jong me Kanwan kahima jong me Kalong kamon jong me Hakan kau kumbahapnen Tuhan yang minta jimam jong me Batung abyangi agi rengkang jongi Kumbangi rungi ma Yaki bales nibyangi Atmat yang yangi Shaka jing pensoy Henry pelanyangi nakabasniu Topelai jengingi kerpat ko try na kijing sniu baro Haga jing sbunjong me to ajing suk jing san hakis ngi jongi Kenang bada kajing yarap jing isne jong me ngin like boro-bor na kapop Bat ngin yo jing nyada na kijing jenjar baro Kat bangi dang ap kmelenti kajing kermen bakhoy Bat kajing wan pat jung nong penim jung i u Jesu Christ Namar kajong nilong kahiman Kajong nilong kaburong Junom la junom Go try Jesu Christ me walong ki apostol jong me Kajing suk ngai happy Kajing suk jong nga ai happy Wat peji ki pop jungi Hendroye kajing ngai jong kabalang jong me Badha kajing spun jong me To ai kaya kajing suk kajing tali ka way kerkum ka mon jong me Mame uba imut basin syar junom la junom Amen Kajing suk utrai kendan boro-bor ringkat bat pi Ringkat pi To ini teruai kedak jingsuk iwe kasih
hak mi ukun lang broad jong ublay hak mi ubakit no ay gipop jong kaperthay so kito kibalakot siya jing kawai jong ukun lang broad koken rad ng long bashum hok menrung po kaying jonga kan ratio ang kakatien kaman sim jonga kan sakyahi kami terus namu Chris kami siya kajing imbam jukun
Yemeku Jisu, Ni I Yemeku Jisu, Ni Mane Yemeku Jisu, Ni Pendon Burom Yemeku Jisu, Ni I Yemeku Jisu, Ni Sngongu Yemeku Jisu, Dokarku Yangi Ko Jisu, Dokarku Yakaying Kasem Jungi Ko Jisu, Kaburom Haukpa Bad Haukun Bad Hau Mensim Bakoid. Menengkong kumju mentab borobor junom la junom amen do ngin ya duai kokpa da kabor jong kane ka sakramen ka bangilayo pediang toai ka jing map yang shimet bat ka jing long ka wei bat ka jing suk hakabalang jong me ngipan ya kane daw Chris utrai jongi utrai undon rengkat bat pi ublei badan borbaro un kerku ye pi ya kayeng kasem bar ya kajin tu baha jong pi baro ukpa baru kun baru mensim bakoi to ya lek suk kamas kalawai ngis ngongu ya ublei Siam akoi. Ba kalong kapa meningkong cinta bor jinom la jinom amen. Guru nur bagi tamu Yesu. Tuis nei. Ko Maria ko nang rap ke Kristan. Power ko sim akoi amen. Eni roh Yesu Christ.